Shilenter ka bhutia shaduk khandailat layu I baki dukan barjala kila khang khadap namar ka jingting na bom shingan ka don hakitrai dukan hakani ka sngi namar ka jingdon ka jingyalang ka balakhat da ki seng bhalang hamot pran banthang ya ki artli ki ting shop jong ki arngut ki MLA badang shusha ajiat ki bakan thup ya ushaklia ruar jiri bat umet hodias khar kani ka ba penlong ya ki seng bhalang bat ki pat ba kadei namar ki te ki arngut kumbala pau hakilat pathai khubor bakila mi jendat khlam da kan jok tien ya u president ke HSPDP banai ajing kershan ya ke NPP kamut ban thau sarkar